U Myntri ka tnat bording u A.T. Mondal u la pynpaw ba ka sorkar ka bud ryntih ka jingpyntha jong ka IIT kat haduh ban ym shah ïa ki kali heh ban ïaid lyngba ka jingkieng dam ha Umiam. U Mondal la pynpaw ha ki lad pathai khubor ba la shaniah ha ka IIT na ka bynta ka jingthmu bad ka jingkhmih bniah ban khanglad ïa ki kali heh ban ïaid lyngba ka jingkieng dam. Kumba ka long mynta, la shah ki kali kiba khia haduh 9 metric ton ban ïaid ha katei ka jingkieng dam. U la ïathuh ruh ba ka sorkar ka la thung ïa ki nongai jingmut ban wad da kiwei pat ki lad ki lynti ka ban pynïasoh ïa ka Umiam bad ka nongbah Shillong. I want to tell you very straightforward. We have engaged an IIT for giving us the technical feasibility for allowing the vehicles passing through the bridge. And we are exactly doing what they have told us. And as per our consultant, they told that no vehicle more than 9 metric ton should be allowed through the bridge. That's why we are restricting that. U Myntri ka tnat bording u